Are kani long ru phidang trei Lada trei te en la shanu kin kong ben pendam namar kata kin ka sarkar jingi lengba ka pradhan mantri matru vandana yojana ka ai jingirap ikilong kmi ki ba armet khnang ba ka por ka ba ki armet ba yok khulung kilong kmi kin yo ba ban sumar yala de kilong kmi kin yo jingirap e de ka pisa ha ka por ka ba ki armet badang ai bun 6000 tingka kin yo ha ka por bas dang ka jing armet lengba ka jinglej ban register yala de ha ki anganwadi center ka jing yo ka ba arpat ka long 8000 tingka ha ka por le check up ka ban ru banai ka jing armet nangta ka balai 8000 tingka hadin bala khai khulung ha ka por ba IBCG OPV but hepatitis but kiwe de ki injection budon kami khulung namar kata nakbanta gi jingtip ba company a sngu bha ban let mi shaki anganwadi center ki ba jan hasnong jungphi kanlong ka khubor ka banang ai mensem shika de e nakamta ka jok jongki khun samla bamanta hakabakawe kalong ying kadang yo ban preng ya ka jing Ieid basngan maru ya ka jing sneng jing kraw ki ba kodor nala ime Ieid kane ka de kalong ying jong ime Ieid len Marai ibala kunjo menta shaka shispa snem haka jing long mensem ka jong i ya kane la sakhi haka jing Rakhe kane kalong ying jong ime Ieid len Marai ya kalong khu dap snem ka ba shispa ka jong i ya ka bala simkhia ban pelum pelang ya ki khun ksiu mat ki khun miao da umamarang ba jong kane kalong ying uba heroi Marai ya kane kalong khu dap snem ime Ieid la pelong hapo ka plawing sa ka jongki hapo lum Marai nongpo propar katkum ka jing yakren ba ukhun ksiu ime Ieid len Marai uba skamlang Marai ulai thu ba ime Ieid lakha haka arp khunai tereng ujeleu khat khandai spa khat khandai mat idon menta hadu khat arngut ki khun jongi harangkat bat chispa laip sangut ki khun ksiu bat khun miao ulai turu bai mi Ieid len Marai idon ru ka benta ka bakrau hak ban sneng ban krau bat ban penhe pensan ya ka ying kasem nadu ban kener ya ka jing Ieid jing teli hapo ka long ying long sem nalor kane imi Ieid ila don bentaru ka bakrau kum ko wei na kilong kumi ibaju sim ya ka benta hapo ka rat nongpo na ka benta ban penbit penbyang bat ban penpu penping ya ka le niam le rekom jong ka shat sajer ka bade ka le niam ka bakongsan jong ka ne karat. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Nanti lah vlog meladuk lah. Banyak-banyak